Kubor nakaslem jong Nong Hima. Haka Sien ke balai ke ling sun shipai jong ke US ke bakit eki shispa khat arngut ki Nong India ke basabe an hapo US kala hiar sha Amritsar haka miet jong ke sngi ublei. Kani ka long hadian beladap wan kit eki shispa khat khandai ngut ki Nong India ke balapoi haka ti ka Nong ba haka sngi sat jan haka por khat wei beje sau per minute minstam. Kani ke jingwan lampat yeki Nong India kanai beteng mana ka tayo hadu babaro ki Nong bu hash Nong be an ha US kinwan phai byang shalakari. Kani ke jia hadian ba Presiden ke US Donald Trump ula penmi ya hukum ban sha shu yaki Nong bu hash Nong be an kibana ki wei kiri bakin wan sa hapo US. Na pedeng ki shispa khat khandai ngut ki balawan poi ha kamiet sngi sa jan hendri phunyo ngut ki dei na Punjab lai phulai ngut ki dei na Haryana phrangut na Gujarat lai ngut na Uttar Pradesh arngut na Goa arngut na Maharashtra arngut na Rajasthan bat mar iwei na Himachal Pradesh bat Jammu and Kashmir. Uwei uhe pulit barang ba ulay thu bayaki to ki bana Goa Gujarat bat Maharashtra kilalit no shala ki jong ki jilla ling ba ki ling sun hakapon minstep. Kat bana ki chispa khat arngut balawan lam hanin kamiet sngi ublei sau pusau ngut ki dei na Haryana lai phulai ngut na Gujarat lai phuwei ngut na Punjab arngut na Uttar Pradesh bat mar iwei na Uttarakhand bat Himachal Pradesh ongka khubor jong ka PTI. Ki talong khubor ke Indian Express ki thu bai ki dei ki bawan kit ka Sien ka baar la shate ekikti jong ki ki kinjri kat ba umintri rang ba adu kari Narendra Modi ula pun scam biang ye jingkular jong u ban pun phaino iki Nong buhai shnong jong kari hakapor ba ule she US umintri rang ba ka jilla Punjab u bhakwap man ula ong kat ba umodi udang ya khublikti ba uparlok jong u Donald Trump kinong shong shnong ka India kidang sha be no na kategori ringkat ki kinjri hakiling sun shipai. Kinong India bala syate kenjri kila syapan phai kum gajing ais ngobha jong utram she umodi laong ubahagwap gajing syate kenjri kiti kinong buhai shnong ka long kamat jing akran hapo ka parliament hakba ummintri ka tanat kambari US J Shankar haba jubab ulaong bayakan ni kamat on saya kran bat ka sarkar jong ka US.